ka gold bio oil, ka umpniang kali ka babahatam na kapantaki kali. Ka baduna artangka na kiwegi diesel, ka umpniang ka bakhuj bat ka bompen jabo e kamariang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwegi umpniang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel klaim dadon kampan penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jom ke engine. Kumbangi ju sakhi na kapor shakapor ki kamele kai ha kadong baga thain ribhoi kala nang kiu shaprang na ki por shakipor khamtam ha gajing ila kai football ha ka bai ka nela sakhi ha ka Shnong Sohlait rim ha ka bana kaliang ka sport club jong ka Shnong Sohlait rim kala pelong ya ka intergroup football tournament ha ka ba ha ka ne ka tournament lai shementalang da ki khun samla ki long kami bat ki long kpa jong ka ne ka Shnong lapun kutno e ka ne ka tournament henen kasngi ka khar tarik ubanai Disember 2008 lapun kutno ekane ka tournament henen kasngi ka khat tarik Disember 2008 daga jingkun final jong ka group kanthai ka balai khun hapreng ka brut naphang persha eka Barcelona ha ka bai ka nam la du la yora da ka brut naphang da lai gol la non kat ba ka jingkun jong ka group shinrang lai khun hapreng ka mix FC persha eka dream 11 FC ha ka ba ka ne ka jingkun jong kini ki artli ki team kala Shongshit ki pai ba nong pai kai ha ka ba ka jingkun kala long ka bai khai hapreng jong kini ki artli ki team bat eka nam la du la yo ra da ka mix FC ha ka ba kala yo ban kamai hadu lai gol bar ka dream FC kala yo ar gol lawan ban sakhi bat ban penha perdano eka ne ka tournament do MLA ko Sning constituency ba Jason Saukmi Maulong harengkar ka jing don lang kinong yelam ba ki khot ba khmat jong ka party PDF Sning constituency Resibun ya ka organizing committee jong kene ka organize kene ka tournament menta matrai ketika Sohlait. Sohlait. Social and Cultural Club. Kabal alum lang yang ni hakan ni kajan mit kapan pau ya kajing yo ijngai. Ya kajing nang jong pi ban yo ko. Hakapo jong ni itu ikinang ilakai football tangis lang. Menta sabagi kentai. Kentai ro gilong kemir giale. Bila long kami kene ka penpau ya kadak jong ka jing ya syafrang ha ka perkhat ka perdan ndai men sakut tang haju ngiyaki sai kamadan rasdang man itanap na ai ka komen men ne ka perlok jongang ang mangam kwenanti ba ki semua jong ki Shnong Sohlait gila long ki batibet gila poi ha ka ni ka kerdan gila dam ka standard ha ka banyele kai Teka thong jong phi kam data hang ne hamadan bejo I gini gini nyai gini gini blay gini gini gisik gini jentang keba ne ikwa banyo I la kam no hockey players jong ka ISL Indian Super League lane Indian I League bat kum ta ter habang apet mene kalong kata ka jingel akai ka Shongshit ba Shongshit mi tanat ban pet bar habang kaligi orang pratli ketir kapin iba pi ki khun samla pi don kata ka jing angnot mun pinang don kata ka impress ha kan ka football na kanu ko sport pi le kai badon practically ki dim pi don sisa kata mo ndi tang ka jing angnot kadon kata ka ba fire na po na lade ba pi kwa manya ya chkhmat na mar phimdi ban poi le kai ta ki madan sini jang khan na kwa pi ba pinya ding ya chkhmat Pilaban participate ki ISL gum omene ki I League ki phe ki tournament keleng namar ngong phi ba phi pe ka ni ka perthai menda ka jing isur khe namar ki kam sil ki ba phe nget ba phi ki khna samla phinai ngat hakata plut por halai ngasam plut por hakot pule plut por hamadan phile kai kanu ba philat ka jing snio jadi ita ijikin tu nak leng jonga namar kum gutaw MLA ngasutho kani gadong kathai nang bon ka jingduna namar ngi song mane ni gi bon bai karpa yong bang nirong kaman pinhe sa kani kamadan nang ba e kai ka jing ba anwa ken kalat kalenti naman kuno ban pen bhaso e kamadan kamlong ka ko mamla banle kalong ka bangila nang gidan kata jingit lang ailang ti kamon ba kadiang pada kum gutaw MLA ngan ongai pi kan ai kata ti kamon ba kadiang ba ndi tang kum kani ka football mo di mo organize liga Shnong jadi mo organize ki wiki activity ru kai wiki activity lari kini wah kini dancing neki bayar shot weekend put na kuno ru namar blai kum kani ka warna ka ja ke junge telias long tha para phi para exam laru
Piadon ni pilap ni paspit di football ni kita guna gi aktiviti. Pamara kata ka jingat li. Di nakaliang jonga hi kadi kata ka wa kan kadi ka janmen. Organization than ka puan nang mar azang undom dan sa prize distribution bang na so ay publication ba la khat yang ni nang don kan pina ka pot sa por but swa bang song Christmas ka besok hi barok hai news nam tmai ba kai kam hitrai kalong ka badap lo pura